to Ipibaro how this happened, when it happened, and how it happened. It is very, very difficult mo. Kalong difficult hay nga banya tu, but then like baro hipi kwa bantep nga sa tu ba pi palat ya bali mo, but then menhakane last 2 days I'm not in the condition te ban ya tu ya pi te. Okay. Ha kapor ha. Hindi also. Hindi, yes, please. Okay, I will talk in English so that everybody will understand. Okay. So what happened? Keren khasi. Danga keren khasi kidon ki parlok bam sngotu khasi to like ladapim yasngo te ngan ya thulang mo. So what happened? Last Friday, that is like, you know, Friday kat no tadi kram kan mau shoot tambah kade Friday pada i Bali i mi na ying imut ban le ride bike but perlok jong u arngut u Ecodemus but bush his friend namar ba ki athet RC bike tmai ki invite ya ki ong ya serenus lada, if you don't mind ya let right lang bat ngi first right nga kwa ban let bat kisya kumta and then renus kumapitip hi ba bali ulong ubro ba penkamen ya baro te ule kumno he agree umunjur ban let right bat kisya and then hakapor khatwai shitengi ei kumtu khatwai shiteng ngakol ya bali nga ongi uba ri wan no sayeng namar ba ngala wan snong mensngi palai nga wan snong te u bali udon sha mensning nga phone yu upor khatwai shiteng men step nga ongi uban wan no sayeng namar bam don bru re sayeng plus Friday ngi have to story and then Saturday ngi have let shoot and then uong to bedu namar yanga usai khot it bedu dei te uong to bedu ngan wan tang ba ngadon kam khendiat uong gumta and then I said okay hilet tang ba wan kloi wa juja slam reng ngom banga kenja ngadon marwe haying and then ulet kum tu por shibaje duna umi na sning upoy ha trau and then he had a bike accident marwe uklam tanra re yonoru uklam barno uklam bakla re tang ba ulong ba ula right marwe and then hakatu kasurok ang kolong hatu hapo trau kolong turning kadon big turning to kadon turning ba hane hasait kadon ka nala hane hasait kadon ka nala kane kadon ka turning ba te ande pede unya bike katu kadon ka mobil be inga po surok hane po surok orang nya kumne ka bike kasket katu ka tayar bike kasket ka kala kumne and then I don't know kalong kumno in between namar nga khamdan tumo te hadin pede ayu uyo leg injury ka right leg jong ka ankle dislocate and then his left leg kalong ka thai ne kalbong ka singlbong kalaken ka singlbong jong and then ukol mauhi usim ka phone ukol imei uong mei map nga ngal accident uong gumta and then ukol imei mei ngal accident ngala ken ki kejat uong gumta uong ngala ken baro arteli kejat ngamla surbaniat ikeli mei iong nga ekun kajaka uong asumer lane ha umsaw namar ba tip beru syu kari hano udang mut bade kasumer lane ko umsaw tama utip pada bakade stu kilan and then hadin udon kitu ki perlok jong ba ki ya let right lang bad te ki khli kenya namar ula hap hata hapo po nala la sura ken bad khina tana te ki ya khli kitu sia
Kikali gitu sia hadin pat kawan sakawi kakali nadin gin kataru kakali ba itu hi jong u bali kataru kakali pada jong classmate jong human shop perbagi dang ya school hapo Marian Hills English section hapo msning ukerteng Diamond Ju, and then I'm very thankful. Thank you so much Diamond Ju ba phi help min tu kasngit la dam dan me phi ngim te pre udang ngidang yon em ban don lang bat umo hakitu ki lais ngi sausngi hadin pada kitu jong Diamond Ju, and then jong Icodemos kira kenya ubali sha hospital umsning kira sha hospital dapo umso hospital umsning mga tyron bat hen men jonga behedu kenthei iwan ngiyami na ying, and then ime bat ipa kiyami na borni namar kitu kiyale don kam sha borni te ime ipa kiwan na borni ngi ngawan na shnong ban kendu ha umsning te ngilawan lenti ne ime iwan na te na borni, and then dalawan na borni pa ngi kendu ha umsning hakajuk kapor tomba kipoy shwa ime kendiat pan kipoy ime dalapo ime ngapet